Ubah ban syai lang marbenyang bade nong tremon sobha jong ke im lang sa lang ha kha khnai trik ulber ulapin sko hlor ka kebedi baru adhar number bah kane ka juk kebamenta kibara don yo adhar kilaru ban yo I wat haki AI tang ban chuwat tada pendap penyaso yaldi baru adhar ulapin pauru bak constitution jong ke indri India kadan ka hok ban long ya ringkat ne ha ka ketien nongwe la ban ong ka right to equality ha ka article ka bakhat saw kat bamta kam don chu kata ka hok ban long ya ringkat na kadaw baki pajba kim don yaw adhar kila sha kan ta no pat ki babun ki pajba kim don adhar kila sha barngem wat akin nong sin sar snong hapo kala na kadaw bakim la shu ban yo ya ukhaw rishon bat ka LPG gas kumju Ladangi pai landu ki bank account, ladangi pai nandu kata ka pole ka puthi, ladangi pai halo ki babun ki benta kum ki breu ki ba em hi hapok ka jela, ngidon hi kata ka hok bangin em halo ka jing em shimet bangin buri ya ka ai ka bangin num la ban tentang syabar jela. Andai anda habang ngilap menta lemba uni wa dah. Nama ka pertai ka bamta ka lawan du ka ni ka AI, lemba ka Google, lemba ka internet, lala ban pau ya ka kerteng jonga jong pitang ban chuwat ladangi la ling baru ada. Kani kedai ke ai berkhoi ke benda ke bangin nam laban pedang namar kum ki nong song song pokari India shu habang apan pau kat kum ka artikel ke bakhat sauro ka depong pa mangidon ni kata right to equality Andai handa habang ipaya kani ka right to equality lani bendan kata ka jingiran kat apreng jongi kum ki nong song song pokari India ni kami isu bakandan kata ka jingiran kat do bun na ki paj ba nong song song ki bampat pedang yo adhar lani ki bamdan ro yo adhar ngilai im ta kalawan do jing sabrngam na ki nong senchar snong apa ke jela ka jongi Kinong senchar senong kila ada panglu paro, balada pim don yu adhar kinum yu asu kawarashan. Kinong song senong kila ada panglu paro, hangi ban penpa ban lemba kita kirang ba senong, lemba kita kinong senchar senong kila ada panglu paro, balada pim pedang yu adhar pin dulot ya baro koi benefits ki baka sorkar ka di ban ai. Dia hakani ka benta, larangi keren ya kata ka jingiran kat dor ka jongi, hang no syuk ngin kat. Kata kembut bagi paj ba ki bom don yu adhar, kila ada ki break ki bala sak kentaj no kum kinong song senong ba ka jelan meg hale. Dina kata kadaw syusyu anda habang ipai kumta kum ki brio ki batrai hapok em lang sa lang ngi ba ka don ru ka artikel khat khandai ka bong mangidon ni ka hak bantrai ngidon ni ka hak ban penpau ngidon ni ka hak ru bangin sim ni ka lenti kumno bangin ya kum ki brio ki ba em hapok em lang sa lang lamar ngi so tho sai bangin numla ban ong ba kum ki brio ki bangi pek ngi man lakas ngi kalong ka jing pangnot ka bakraw ham tam habang ipai halo ki to ki longying ki badok hakini ki ki bamta ki yak ndu ji e nama ki sa penduk khawrashan Nalor bagi syak penduk kawasan keladon ruk ka skim ka bagi yok ruk ia kani ka LPG gas. Ngerai mentaki syak penduk nak ka LPG gas. Di kamtam habang apan pau syuk ia kani ka LPG gas lelai kamtam hapedeng kani ka por ka bamenta lingba gitu ki fair price shop ke beper lani kita ki agency beri ban supply ke gas ni beri ban supply yo kawasan kila syupen board baik ki padat pai ba beri ban le yo adhar ada pim le yo adhar nginam aisu ep yo kawasan nginam aisu ep ke gas nginam aisu ep kino ki benefits tu kata kambut kedai ke ai phoj ba nginam la ban pedang ban ongba kai ki jimot ba wan ra yu ni adhar po ka ri India ka jungi ki ni pamenta kumta kanu ka benta ka bangi penpau ni ka por bangin nemla ban ong ba kani ka adhar kon ra ai kata ka jing ino ai pai ba nginum la ban pedang ba lemba kani ka adhar kan wan ra ai kata ka jing kentai ai pai ba bagin long kinong song sna ndai ka ai berkhoi ka bang penpau ni ka por kum ki breu ki bangi train nam ta ka imlang ka salangi sngau thu shai hiro ba ladangi phai kat kum ka supreme court order nadu snam arja khat pra ka depong lupa lamba usa justice KS Pusaswamy keren lupa ba adhar is not mandatory wa adhar nei ban long benta ba kongsan kai barak kipat ba kila ban pendan kam lada ki kino ki benefits ke bagi ban yo la kalong lemba ki sarkar jelana ni ki sarkar kemiru la ki bagi yo lemba kino ki bentaro kipat ba kila ban ai da kino ki ID ki jong ki kat bagi don la dei lemba ka pan card la dei lemba ka epic card ni na la dei da kano ka ID kipat ba kila ban pendan kam ki bentar bat kam tam shu anda habang ipai menchen tnem haus nem ajar pesan lemba ka PIL ya ka ban nakaliang jong ka
High Court Badan Buram jong jela jong hiru kada ban penpau hi ba wa adhar unum dei ban la ban penenkam hakino gini benta ka shong hi kamon jeki pai ba lagi di ban penenkam ne kada ki don ne kim don bro kila ban IT da kino ki kot isla nadu ki kena skol ki ba pule adu ki nong trekam sarkar adu ki pai ba ki baduk ba ter keleng saudong mentangi iba ka jing e hi ka wanra hi menta ban syak kentai ban nom itu syo ki bakin long kita ki nong India tang na kadaw bagi don bakim don yu adhar kani kadi ke AK berkhoi ka banga penpau ni ka por namar kat kum ka PIL ka banga submit menta ka sengi direct ikan ke PIL ro ngalapha hiro syai Honorable Chief Justice jongka High Court Badan Buram namar ka balong ka wei kan pring kimat ki bakongsan ka bangi haban sim ya jingkit namar ngi sothu syai bangi numla syu ban penpau sino sinoro namar kembangan cup pau hani khendia hiro kamdei ke banga ben banga kentho ya no noro ndai ka ai ke berkhoi ke banga penpau da ka brom da ka akor komputan nong song snong hi bangan ong ba ngaken mau hamen chamsnam haswa ba i MP Badan Buram i Dr. Ricky Sengkon i balaklan no ngilade ban IT i ko wege jingtho ba inra i kini sepok ke parlimen na kapta ban keren ha ka bede ba ke jing e jing paj ba ki ya kendo ndai ngi klem i ro em ban nakliang jung i in keren bun ngot ro ki MLA ki bangila poi ban keren ni kini bangila poi ban keren ban ong batong kini rabi ki paj ba aba pilong ku muta unong tre usyakri jung ki paj ba sego ba ban keren ni kini ndai ngi klem i ro ba we ne mano na pring ki MLA kin keren ni kini ka jing e ka bagi paj ba ki ya kendo na kata kadau syu ai ba halor kani ka benta ngilakan mauro bangilat ban bedap ban IT support ka autonomous council khamtam support ka Khasi Hills autonomous council ngade ban IT kani ka benta wat chidu support Jaintia Hills autonomous council ani wat support Garo Hills autonomous council ro ngilayo ban IT kani ka benta ban penpau ba kide ban syem ya ka jingkit kli kumno ban yarap ban wanra ka jingida ki paj ba khamtam ka abangi phai le ka long ka jing pangnut ka bakrau bagi babun ki paj ba ki baduk ia kenduk yang jing ni ka por bamta da ka bagi syak penbor ban le yu adhar bat kumju ru ki syak kentai ban syong snong da kim don yu adhar ni ba kai ke jikwa chu ko lamau as na ko muwe na pring kinong syong snong bat kumtam habangi pai lemba ka tenhon hi bro ko we ni haban ong hiro ba ka sarkar jala ka jingi kadiban syem ki jingkit kli kadiban ong hiro ban penpal hiro sapa ro ka kinong syong laba ni yu adhar unum dei ban la ban pendan kam hakino no benta ka syong ha ka mon jungi ki brio hi ka kum ka mon jungi ki brio lada ki don ki brio ki bala pendan kam yu adhar ani ki don ki brio ki bom kwa ban pendan kam yu adhar ro ka syong ka kum ka mon jing like do jungi ki brio onum la ban penbor da mano manuru em namar ngi em alor ka reason char pai ba ngi em halo ka reason char pai ba lengba ka reason char pai ba ngi ban su thu shai ka ai ka bangin haban nya ka ai ka bangin haban yang namar ngi don ya ka freedom of speech and expression ngi don ya kata ka hak ka jing sisa ka jungi bangin em like do bangin keren bangin penpawi ka ai ka bangi dei banyo kata ka di ka benta bokongsan lada ka sarkar tamla ban IT ya kino ki scheme tandi ki benefits bagi paj ba ki di banyo kata ka mot kam desu ka sarkar jung ki paj ba kala di ka sarkar simet jongno re jongno dena kata ka daw ban nakaliang jonga hin ka por ngawan ra ya kan ka PIL menta ka singi chini support ka jing sencha ka jing ka shari ka Badan Buram ka jongi ka High Court bang nakaliang jongi hero ngi kerpat ya i Honorable Chief Justice ba insim kia ka benta namar nginum la asyu ban kerpat nang no ro ang ngila ya kan bun lenti ngimla asyu ban kerpat namar balai lembaga sarkar jelahi ngilap sai menta baka penbor ki pai ba bakin pendan kami yo adhar bat ke AKA berkhoi ke bagi pai ba hi sa berngem ringkat lang menta kedai bat kita ki nong senchar snong ki budan hapo ke jela jeng hi ki bam namar ngan chi thu ipi man la kasngi nginum la ban itho ki brioro handing yo hi ka phone call lemba jengki ladangi pai nadu ki thai ri boy district ladangi thai ni pai lemba ka Jaintia Hills ni pai lemba ka West Khas Hills ka South West Khas Hills keleng saudong ka jela ka jengi menta ni yo sngaw ki pai ba ki ba ot ki ba yam ba ki sya pendu yo khawration ki sya pendu ro menta ki don ro ki pai ba ki ba sya pendu ha ka bade ba ka jing yo jengki ban chna ya ki yeng ki jongki ban chna itu ki scheme chna yeng ki jongki anda habal apoy hapo block office ki pan yo adhar tang na ka daw ba kim don yo adhar ki sya kan tai no ro bade ban yo itu ki scheme daki pau hajar ngot bagi lak ngot le se ban ong ki pai ba ngi haban ong menta bagi bompat pediang yu ni adhar dei kita hi ki pai ba ki ba sya khen bagi long ki mrau hala ka jong keri ba ka jai ben reo kata ka di ke